ki jing pen kre ki layat shat na ka benta ka kala baar sha ka election Lok Sabha. Ka jing THEP wood habaya day bat kania ka kala kan long LASHAI kasngi ar phon rio tarik uyayong. Ka election kan long na ka benta ki prapu pratali ki konstituensi ka Lok Sabha ha khatlai tali ki JYLLA bat union territory bakan thop ya ka benta badangsa JONG ka outer Manipur konstituensi sha ka Lok Sabha. Hakaway ka liang ka jing THEP kerteng na ka benta ka kala basaw sha ka election Lok Sabha kalakut no menta kasngi. Ya ki kot kisla on kmi benia LASHAI kasngi bat ki kertong ki brayo jing mencur kin yo lat ban weng kerteng na ka thop ya khun hapo ka arpho khandai tarik menta ubenai kumba khandai phon riau tali ki konstituensi sha ka Lok Sabha ki bas saphriang ha khandai tali ki JYLLA bat ka we ka union territory kin yo ya ki election ha kani ka kala ka ban salong ha ka khatlai tarik menta ubenai chemang.